Ke super discount ni sabti atho shong kurim hado sampau persen. Shimni kering ke kabuk siar kepadan bit take away ke sabti ke way ke design. One chika wet showroom hamot pran pat maulai mauro lani phone ho number kendai sao lai rio san pra nyo lai pra. Kibabun kiriu sain perthai bat kipai ba kimla chu ban modur ba umunti rang ba ukwanrat ki sangma unpen hap suki ya ka kong amprin lengdo na ka sorkar ka jongu ka kong amprin ka dei ke Emily ka ba khamrang ba tam na preng ki wei pat ki para longkmi ha ka ni ka sorkar bat baro ki shim ba kan ne ha ka suki ministry namar ba umunti rang ba ulala pan ai pha khnang yi kinthai ba kindon ha ka cabinet ka jongu rei kam chim la long satya kumta rangkat sangut ki wei pat ki ministry na ka party NPP ki balasha pan hap suki ka kong amprin kalangat lang jran amla bantip ya kadaw andai lesi kala bandon ka ka bapolong ya uminti rangba ban chim ya kani ka senja ban weng no ya ka nakaka ministry dang ha ka tayo ka baladep ka Meghalaya High Court kala peneksan ya ka kong amprin halo ka jersey sha kano ta siali katrat puli buthi ha ka jingsi sha ka sokar pedeng kala menjor pan ai pha karpang ya ki long kami lai persen ha ka kam nong mikmat ha ka assembly pat parliament pat nakani ka daw ki babun ki medor pat nget baka kong amprin kan ne kum commentary rai omla pat bantep namar pa nalor ka kong amprin dang don sa armut ki ginthai ki bede ki MLA ke NPP ko wei ke ke MLA ka sutunga saipung ka kong Santa Marisela par ko wei par ka dei ka metap chandi sangma da po gambe gre ka bede ru ka kurim jong menteri rangba jong jela ha ka ba menteri rangba ula ban penrung menteri ha ka nu ka po riyaki